Ka Amazon ha ka siningkong kalakular hakmat kinoi lam jong ka HYC banthung kambiang ki samla ki baradep banbe kam hakini khingdesngi ya kani la yathu do nong lam jong ka seng badon bok kharling do hadin ka ji kundu bat kinoi lam jong ka Amazon ki bari pe ki artili ki jaka tre kam kata hanore mels bat penthor umkra la ban kado hangni ba ka HYC ka tio baladep kalek ban khang talai ki te ki office tre kam hadin ba ki layo ya ka jing ujor ba ki don ki samla khasi ki ba shabe kam no nang te di kadau hi bal penlong ye kan hon bahkan lik hang krep kelong namar ka jing syak kni no ka plengja jong pardo persnan ubaju im ban yo ia kata kaja na ketika office ti ja yu hadien bang ladap khang kredap ti haka sngi kabam hendretrik ngilalik ban khang kredap iki ahli ki office kam menit nyotre nang liang jong ni area manager o badina ja sharma ulai yo ban telefon sekiri lam jong kan hon jongi ke shwing circle menegaski dakaba uang ba nga kwa bani compromise ke kam dakaba ngan khot ngan beteng biang ya uniu samla lani uto pardo persna belasha kenjat nang di office di nagleng jongi ngi skokmen ya ka kubor ke ba ngilayo wala bani kentang telefon tingla ong u ba melayele kumno bat uniu khna belasha be kam di ulai thu ba ngi ngala phone uro di kanile siga longka kubor ka ba songkmen ba tangden chisngi marsin khang talana leng ka office jongi uni u try ula kular te ngingim shumla kongo tanglang ba ka je kran phone le se bat uni u sharma badi area manager juga Amazon company ni poshlong henry ngila khon sundoni kinigi board party 1 party 2 ka bomod kinigi nong aikam bat kinong shabe kam di nagleng jonga party 1 kabamut ka Amazon company lawan ban mikmat laki langut ki supervisor ki arngut ki supervisor ki bape ye pentom kra bat iwe bape ye ka Northern Hills te haga juk kapor saka party ka bar kabamut ka party ka ba shabe kam lan sha terminate naka kam ka bajtre boros kata klewan lang te hab haga ni ka sngi ka bomta ka mot platre ngilay on penbai haka office rekam jong HYC hang ne bat lema ka jing penbai kila ong ba nagliang jong ki kin sa pendam ya kini ki office ki paperwork sila no haka ni ka ski balang ba haka ski balang hi shen uni ukna khasi besha be kam uni ban teng biang kumbalong berskata te kane hi kedeka assurance ka bala wan ban sakhi lingba kini ki langon ki supervisor te nagliang jong hi kumbangi ong ba ka jing khang khredap hi kalom thik nakam ta ka jing shabe kanai sha kenjan jong utau samla khasi le ne jong ki samla khasi betren tai tingla dap ong la tu ski ba ngi khang until unless ba kini ki ar party 1 party 2 kila ban sol telemba ka telefon menen kila ya sol mane pade ha basyet mosha harkat ka jing don ka jing sakhilan jong ka HYC mo circle la yo ban sol ba nasko ban ong ba nagliang jong ka kan hon kam ton issue ik office Amazon pat mane ka ski ngalayo ban han obabiang ya tu shabi ya bangla dap khang ki atli office